Mynta ka sngi ki paidbah ka nongrep Lapangap bad ki shnong ba marjan ki la hiar sha pynthor ban pyndep noh ïa ka jingoit kba ha katei ka shnong. Kane ka jingoit kba ka la sdang ha ka 22 tarik mynta u bnai Risaw, ha kaba ki nongrep ki la mih paidbah ban leh ot kba khnang ban pyndep noh khap kloi hadien ba la don ka jinghuri hura ha katei ka thaiñ bad ki briew na Assam. La synran lang ki nongrep bad ki pulit ka Meghalaya khnang ban ym mih kano kano ka jingjia hadien ba la don teng ka jingshah pynwit na ki briew na Assam kiba sah ha katei ka thaiñ ïa ki briew ka Lapangap ban leh ot kba ha katei ki pynthor. Mynta ka sngi kaba dei ka sngi kaba saw ba ki la mih paidbah ban pyndep noh ïa ka jingleh ot ïa u kba. La sakhi ba ki paidbah na ki shnong ba marjan ki la mih da ki phew kali ban leit ïarap ïa ki nongrep ka Lapangap ban pyndep noh ïa ka jingleh ot ïa u kba. Dang shen ki artylli ki shnong kata ka Lapangap na Meghalaya bad kata pat na Assam ryngkat ka jingsakhi lang ki briew sorkar ka Meghalaya bad Assam ki la mynjur ban pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ ha katei ka thaiñ. Ka Lapangap ka hap ha ka Wahiajer constituency jong ka Thadlaskein block ha West Jaintia Hills.